Da ki hajar ngut ki dkhot ka KSU West Jaintia Hills ki la tur sha Lapangap ban ïakhun pyrshah ïa ki paidbhur Karbi halor ka jingkynnoh ba ki thmu ban pynjulor ïa ki jingthung jingtep ki Khasi ha kane ka 24 tarik Nailar 2023. La kynnoh ba ka jingthmu jong ki Karbi ban leh dusmon biang ïa ki mar rep mar riang ki Khasi ka la pulom noh hadien ba da ki hajar ngut ki paid nongshong shnong ha khappud lem bad ki dkhot ka KSU ki la tur sha kane ka jaka. Kane ka jingjia ka la jan poi sha ka jingïaumsnam, hynrei ki pulit Assam bad ki pulit Meghalaya ki la wan noh ban tem ïa ka jingïakynad. Ha kane ka thaw hini, wan toh kane ka thaw man ka dispute area, lane kane toh ka thaw ïa ka jia wa ki Karbi wa ki nongshong shnong hini. Ki la thoh i wa ki waheh ki wasian naduh mynshuwa. Ka dispute area lane ka thaw ko man ka thaw border, toh man ka hadien wei te Umbaso, bad kamjooh leh ka dei ka West Jaintia Hills District. Te neitei daw i wan ini wow kam i wow kani man ka hok lane ka nongkynti ka yong i ka u nongshong shnong. Ha kani ka thaw hini, wam toh kani ka thaw man ka dispute area lane kani toh ka thaw ïa ka jia wa ki Karbi wa i ki nongshong shnong hini. Sha thoh i wa ki waheh ki wasian naduh mynshuwa. Ka dispute area lane ka thaw ko man ka thaw border, toh man ka hadien wei te Umbaso, bad kamjooh leh shaduh shatei sha Khangkhatwi. Hynrei na ka liang yong i kam ka dorbar shnong hini pynpaw i wa kani toh ka hok yong i. Neitei daw ka jingwan ka yong i hini, wan i na mynta. Ki wanrah ki ha i kam ka shnong ka thaw hi waroh. Ko nongshap, e khublei ïa u waheh shnong. Orang rep e jingklam ïa i. E khublei ïa ki para dkhot yong ka KSU. Wan ïa ki circle ki unit ko pher pher. Te e khublei kyrpang leh ïa phi ki nongshong shnong waroh. Ki wa da pynïoh phi ïa ka jingïatylli yong phi. Te mynta u ïada ïa ka shnong ka thaw yong phi. Te na liang yong i kam ka seng, wa da ïoh phi ïoh haduh ni ki por wa da dep jia Khanduli. Ïa em lang i wa ki nong Khanduli. Na ka liang ka seng hi mar shu wan mynne hangne ngi la ïohi ba kaei kaba jia hangne. Te na ka liang jong ngi ka sienjam kaba nyngkong, ngin sa shong ïa ka EC ban pyrkhat kumno ban pynbor ïa ka sorkar ban pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ, khamtam hangne ha shnong Lapangap bad ha ki thaiñ border hi baroh kawei. Te ngin ai ruh da ka por ïa ka sorkar bad da kam lah ban leh katkum ka por kaba ngi la buh, ngi lah ban shim ïa kiwei kiwei ki sienjam kiba tyngeh na ka bynta ka shongsuk shongsaiñ jong ki doh ki snam ki jong ngi. Liang yong i kam ka seng hi, i ha waroh u sawdong sawkun yong ka ri Khasi yong i, khamtam ha ki thaiñ border. I jong lai synran i, i para jong para snam yong i. I muhun i u ïap roi ki, shah pynïap ki ha ki wi wan ki jaitbru. La katno phaw tylli ki mynsiem wa da dew i sha khappud, shaduh sha Langpih, shaduh shani ter ter Khanduli Mukroh. Kata kamte i leh sñiaw iwa da i ngi snam, ym ye de chah, ym ye chah de i khmat, ym chah de i mynsiem. U pait iwa nang shah pynïap choh ki para doh para snam yong i sha khappud. Kata kamte ine ki sngi mar ïoh i ki jingpyntip, da pyntip na u Augustan, u man la president yong ka Lapangap unit. Da ong wa ha ka 24 tarik nang wan kita ki Karbi wan pynawri ki. I shim khia i wut wut ïa kane ka kam. I pynmih i shipai yong i kat kiwa em shajan shajan u ïa wan i shini. Te kawi ka khubor kwah u e ïa ki Karbi wa ham pynshrai u re re i. Kate ka khubor e ïa ki. Ha, tip ba ïoh ha shnong yong phi bun ki khynnah khraw. Bun kiwa chit, kiwa nang chit, kiwa nang. To, ngi na ka liang ka KSU West Jaintia Hills District Unit mynta ka sngi halor ka jingïoh jingtip jong ngi ba na ka liang kine ki briew Karbi ki la thmu ban wan ha kane ka jaka kaba dei ka jaka jong ka shnong Lapangap ban wan phut biang ïa kine ki dieng kiba ka shnong Lapangap ka ïoh na ka Basin Department ban thung, ban ri, ban sumar ïa ki. Te hynrei na ka liang jong ngi ngi la wan na ka bynta ban ïada, ban ïarap ïa kine ki para doh para snam jong ngi kiba shem ïa kane ka apot. Hynrei ynda ngi la poi hangne na ka liang jong kine ki Karbi kim shym la wan. Hynrei na ka liang jong ngi ngi la long kiba la khreh na ka bynta lada ki wan ngi kloi ban ïaleh wat da kano kano ka bynta ruh na ka bynta ban ïada ïa ki doh ki snam la jong. Te hynrei mar syn dep hi ka jingthung dieng na ka liang kine ki Karbi nangtai shiliang ki la wan ha ryngkat kine ki pulit Assam kiba synran ïa ki. Na ka bynta ki wan kum ban pynshrai lane ban insult ïa ngi kiba don shane shiliang na bynta ka jingthung ding jong kane ka shnong Lapangap. Na ka liang jong ngi, ngi dap da ka jingbitar kaba khraw ba kane ka jingleh jong ki ka long kaba pynbitar haduh katta katta. Namar ngi ngi wan hangne na ka bynta ban thung ïa ki ding, na bynta ban ïarap ïa ka shnong Lapangap. Hynrei ma ki pat de ki leh pynban da ki kam kiba ym ïahap satia bad kiba kumba ki leh da kita ki kam kiba insult ïa ngi. Te na ka liang jong ngi, ngi maham jur ruh namar ngi ïoh jingtip ba na ka liang kane ka Karbi Student Association ki wan mynne kine ban pyntieng pynsmit ïa ki doh ki snam jong ngi kiba don ha kine ki shnong Lapangap bad kumjuh ïa kine ki shnong jong ngi kiba don ha khappud. Bad ngi i ruh ha ki social media ba u president jong ki u ong ba un sa ka pynkylla Manipur ïa kane ka khappud baroh kawei lada ka sorkar jylla jong ngi ka bakla ban shim ïa ka rai. Te na ka liang ka KSU hi ka kyrwoh kaba shai, ngi kren shai sha ka KSA hi baroh kawei bad sha ki Karbi ba ngi long kiba la kloi bad ngi pdiang sngewbha ïa ka jingsdang jong phi ban kren, ban pynshit lane ban pynkylla Manipur ïa ka jaka ka jong ngi. Hynrei sdang ma phi, ngi kloi ban pynkut ma ngi. Kynmaw wat byrngem tang ka ktien. Ngi ngi la wan hangne mynta ka sngi ban ïohi ïa ka dur khmat ka jong phi. Lada phi nud ban wan challenge, ngi kloi ban ïap. Lada ka snam jong ngi kan plie madan ruh ngi kloi ban ai tang na bynta ban im bad ban neh u pud u sam ki doh ki snam ki jong ngi. Na ka liang ka seng hi ngi byrngem jur ba nangne shakhmat nai ka pyntieng, nai ka pynsmit. Lada ma phi phi ïaleh shi ïaleh kumne, kynmaw ba ki doh ki snam jong phi ruh ki don ha ki jaka ki jong ngi, ha ki jylla ki jong ngi. Ïoh lehse kata ka thma kan wan, ïoh ba phim lah ban bah khlieh ïa la ki jong ki doh ki snam ki jong phi. Ka kyrwoh kaba shai na ka liang ka seng, ngin ym mih noh khunswet ïa ki doh ki snam jong ngi ha baroh ka thaiñ khappud na bynta ban ïada ïa ki. Kane ka dei ka kyrwoh na ka liang ka KSU West Jaintia Hills District bad ïa KSU hi baroh kawei.